Teroi try ngas ngongo yu blay bla pala ay nga sa sisini ka bangan yu ban sam spi ka ktien ka jong blay te kadiga ngas ngo kumbah kalong kumbah ka kerki ya ka banyangan ai kanika ktien ban hikai pi ki kon ki jong blay namar sometime habangi bakla ban keren ka syariam yangi takadaw ka ba pelong yang ai ka bangan wan ban keren ban hikai pi siapang kini ki kentin ki babun sin ki kun ki jong oblay ki jukren bun ki kun jublay ki jong komne ngaju kondu bun bah ga jian tiru ki ong ngim judai re ban snoniam ki ong bun bah ki briu menta ki snoniam palat takada ki poish ai ru hakoi ga sngi ngong ewe ba ngong ngate nga snoniam bah snoniam pitip ngong balay ba nga snoniam ngas ngauniam bah namar ba ngamla benen yai bakiniam muslim ngamla benen yai bakiniam hindu ngamla benen yai bak teaching ke bom ya dei kat kum ka ktien jong blai wat donna ki kunhun balang ru kiba ka kerteng ka ditang ka kerteng kristan hanrei ka jingle niam sudah ka bom dei kat kum ka ktien jong blai ngai ka tarungan ong omba baro ki badei ki kristan omba baro ki bong ka balang kristan ka badesha kaba pendiai baik kat kum ka ktien jumblay don ki bawan rae ka niam don bawan rae ka teaching ke jongki don ki bala klet thiat ka ktien ke jong ublay kaba bobia dei bat ka mon ke jong ublay tinga nganong ipi ngas ngau niam namar ngam la bene yai bat ki bri ki bihikai syapang ka niam handai ki bom hikai syapang ka balang namar lada ngangam snoniam kemudian poi ke por ba lada pir pim snoniam kan poi ke por pi ba pipin saya agree ya ka jing sen syar jong murat klau namar murat klau wan rak tangga wi niam u kris klem syamlawan na kamentakan niam wan na kamentakan balang ka balong ka met ke jong aba jong pi ngim dei ban snow balang ka ba min ke jungi ka ba ngim dei ban snow balang herengi dei pat ban snoniam u jisu kleman snai ka niam henri wan snai ka balang kabalong ka met ke jonga bat ke jongpi un shnai ka balang ka bayai be thik kat kum ka ktien joblei ka ba khle ka ba ka bom khle thiat ka nu ka kunuhun ka bala khle thiat ngaong bakam de shu ka balang kala de ka niam ka bala yai ha ka niam ka ba mia chu ha ka ktien joblei ka ba wan ra de ki jingi kai ke jongki kata ka de ganiam te lada don kum kita ki kenhun gi habban snow niap nyemla bani yai lang mar ngamla bani yai lang bat ki ba mane blei tha ngamla bani yai niam bani yai lang bat ki ba pelong blei ke briu ngamla bani yai lang bat ki briu ki ba penio thok para ba phet lok ngamla bani yai lang bat ki briu ki ba kle thiat ya ka ktien ke jong blei ki ba pentam bat ki ba pendunai ka ktien jong blei namar kitu kim dei shu ka balang upol wong kum nola dadon so manu maduru wadu angel na bleng wan bedikai palat de bangi kai long bala tim yu ngai baki breu ku jong blei kala klet no nano u blei ula ra eki kila klet no kila pelongi ka yeng ku jong blei ka krem jikin nong to ki promote tangi ka konhun ka bakidon ki miai chu do men sim hiri kila yai da ka do takada ka bang ako ban hikai epi ngidei ban snow niam herengim dei ban snow balang marka ni ka jing snow balang sisa ka penia klat ingi ka jing dei ka jing badu blai mar bala snow balang palat batang ka balang tang ka ni ka kunhun ka banganga don tang ha ka ni hi ka banganga don ka bangin poi beneng tang ka jungi ka babiang ken mau ka wei lala ngi miai ka kum ka ktien ka jong blai ngin haban ai jing kain kam tam yu nong hikai unong hikai wan sai khambun ka ji hikai ka ktien jong blai kala ong takadaw ngim dei ban klet thiat e ka ktien ka jong blai ngim dei ban snow balang don ki bre ki bahang ne ki bawan cha jing et bat nga ki de la ka jong ka konhun ka jong ki ngam snow e ki be ki de na kanu ka jaka kat pangidang emah po perthai ka dei ngi ban wat la snow balang palat bani hikai ki bana baru umlong shu lada hikai wa de jing shi sharu tre shu ban pediang namar balas snow balang palat ngim dei ban don ni ka jing snow balang
ngidei bandan ka wei ka jing mut ka wei ka jing hikai ka balong be pure ka ktin ka jung blei ka ba klem kle thiat ngim dei ban pentam ne pen bundunai ka ktin ka jung blei don buon bha ki syakri ki jong blei ngakan mama ka wei bang syakri jong blei kamut kam dei tang manga nene mangi ki bayang ban basami ka ktin jong blei syakri ki jong blei kalong wat pa baroru ki balalong kerstan ki dei ki syakri jong blei dan buon bha ka jing sngau balang palat ka jong ki kawan ra ka jing jot ka jing prawad ka syong kha ka syong man kawan ra ka jing jot peng prawad ka yeng ka sem mar ka jing sngau balang palat don nei ka ba kalau kong lada piye jangan pilih ban bot na yang kada kenhun ka banganga don bun baha don ulok rola piye jangan piye ban bot na yang ngane ngaku aban kelicing kelipi hatu pi dei Jisu ong bot yang klem ong bot ya pi telada pi bi kot di kitu ban bot ya pi barka nuksa ru kam shem lalong pim shem lalong nuksa ka babha na ka benta jeng kitu ki memuan bot ya pi mano ban ai jeng kaina daki kijot kabaning kong kadai yangi bangi ngelong ka nuksa ka babhana ka benta jong kitu gi bampatip yu Jesus Christ lada ngiru ngim ong eti bot hakade kunhun ka bangi don lingba ka jinglong ka jingim ka jingi ki hikin bot hari menta pat la tan ne ki shaka bun sin lada tre ban bot tre shuban ya poi tre shuban ya lang ne kim tre shuban ban ya ban ya yang ne ki kimi ki pa ki pen ya klam no kam dei yang badia pi bengin long komta ngidei ban sngau niam hande ngim dei ban sngau palang ngim dei ban khot ikiwe ban wan shanga ne shapi ngina mar ngim dei Jisu la dang ngidei komta ngila yang kombangi ngilong Krislam ler ngim dei ban khot ikibre ban wan sijan jongi kanuksa ka bha ka jongi kan penjan ki hi ken bot bakin sai Jisu ha ka jingim ka jongi kay ke bang akwa ban mar bakalong urgent palat ya ka ban ai kan ka ktin ka jong blay pang ka babun ki baong ba sngau niam palat kadai ngi ban sngau niam lada ngim dan ka jing sngau niam kamut haka last moment ka ba uniu marak klaw un sawan uniu marak klaw ban sensha mut paro ken salet ken mar bom sngau niam te in salet ken gide ban sngau niam ngimla ta bene ya bekin niam Hindu ngimla bene ya bekin niam Muslim ngimla bene ya bekin niam baka mami dei bat ka ktin juble bat ngimla ai ru bene ya baka no ka kunhun Kristan ka ba ong Kristan henrei kabam simla ya kat kum kaktin jong blay kan mau ka we kalenti sok pa ka dei tang daw kun kam dei na kinong sharai na de kam dei na kanu kunhun palang ka dei bitang daw Jesus Christ hatu ibo ningkong ni yo Jesus ha ka jimjimi bun sin ni labo yong briu kumbau mensim jong blay ang nga ka we kasni ki briu ki jonga ki lawat palat ki briu ki jonga ban palat ki bawat de ngata ka daw ki jalentino kila de syam yo blay Shisin kila de syam yu blay. Mo ling ba kinu ki briu jung blay. Heri kim kot nang kata ki persang ban yai wa di ki briu ki jung blay ban wat jubab ni ki briu jung blay. Hatu ublay de uju. Haba ngila de pelat ublay yang shisin kam de yang ban wat ki briu jung blay ka de yang ban wat di ublay. Nadu bangadang red. Haba ki briu ki keli yang api itu ita syakri jublay ngam itu na mar babun sin ka jim jonga asyam ka bulu blay wang kita ki ba wat yang akan syam yang heri menta pat ngai ba ki kun jublay ki sakmano na mar ki lawat palat yo briu jublay palat ban ba wat di ublay ban wat di ki briu ki jublay kalong be ki tu ki badang jot ki bam padio jing pelai andala yo jing pelai na kentu ye pi na ai men sim ye pi ban wat di ublay anda pi wat di ublay shisha ke hikai ke ba ublay un hikai pi ke ba pi yo be originally ke ba wan na ublay te tangkat ni don sibun ke ba ngamut ban keren dai tangkat ni hingan keren hakan ni ke por ada kentu ye pi kan mau bah ban pen kerpang ye lojong ban pen keladur lojong ba wat perserie mele di rengkat bar ni ke partai lem ni ke bam lem ni ke songkhak soman lem ni ke ba ya lem ni ke ba yang lem ni ke riam lem ni ke bait lem ni hak jing yai parlok lem ni hak nu ka benta ka de yingi ban pen kala dori la de tenang ba on yu Jisu hangi lem kumta anam isu yu Jisu hangi on i be tang ka kunhuan balang ka bangi don ka bangi promote be tang nong syarah te shei blay jingi wang kuno onam ai ka we onam sya ba ya ka burom ju ban share pat ki we wat ai ba manga ma pingin promote nene promote pala de ki brio jung blay palat ban yo blay nemar ba kadai yo blay ban yo ay ka buram
Tela da pila de pshem yo blay shisien. Sange no ban wat ki brio ju blay. Wat no yo blay. Wat dia ka jing dekat ke jungu, wat dia ka present jungu. Bat shisha. Ba pinsa san, ba pinsa nang san nang seiso, ba pinsa yo ban pelaj ki wei. Lem kum ta pila won ta ba wat tang na kam tai la jong. Barakalakut ke por ai na ka benta jong blay pim yo ban le te. Kan wara jing namar kaktin ju blay kong. Ubom tray dan hok ban bam. Te yo bangi klem yo ban tray na kam da ki mensim ki ba koridor. Ki bala jot ki bala pra ki badan ha ka jing an ti ke jing. Ngim sim la yo ban pen im ki. Pandala le chabneng ublay un pan jing ken. Bad ublay nong ubom tray dan hok ban bam. Ai ba pangama pi la da ublay la pala yang asisien la pala pi sisien. Bangin sange no ban wa di ki brio jong ublay here bangan wat kambon ban yo ublay. Tangkan ni ublay sibon tu ublay ke jing sokon kor ku batulong ru ke jing kor ku kam tam sikitu ki bompat te bau Jesus Christ ni ulong try. Amen.